Shubor nakaslem jong unong san hima. Unong hikai ke skol ba ni hu Professor DRL Nonglan habakran chikilat pathai khubor hne kasngi ka arpuai terek unai lor ar arpu ar halor kamat ban penrung ya kaktien khasi ha khrenet ka bapra jongkari ti senchar loong ba ka jing ithu ya kaktien khasi ga de ga jing ithu ha ka puli puthi bat ka subject khasi la ithu dabun ki skol ba ki ba shabar ka jala bat ka deiru ka subject ka bala ithu da ka University Grants Commission jong ka sarkar India Henry kamde ka subject ka ba ithu da ka riti senchar kari ulong ba ka jingsuki ban penrung ya kaktien khasi ya ka khrenet ka bapra ka de namar ba kinong elam jong ka khasi author society bar kumjo ru kinong elam ka jala ba menchwa kimshem la poi perkhat bandawaning kong ya jing penlong ya kaktien khasi kom kaktien sarkar la ne ka official language Ulaban rapru da ka baong ba ka sarkar ka di ban shim khya ka ni ka man bat ki de ban don ka kamram ban kren bat ba ki de ban pen i ya ka kam namar tang ka jing kren ka numbyang ulong ba ki haban shim khya ban ra hapo ying dor bar thau an ba ban pen rung no ya ka ktien khasi hapo ka khrenet ka bapra ai kata ru ga jikli kalong ga badon kam pi ka jing itu hakani kalyang kalong ka jing itu haka pule kaputhi but ya ka subject khasi la itho ndai tang da kani university handrai nado Kolkata University Guwahati University but hadin kani ho te kalong ka subject namar kata ka bala itho da ka UGC lane University Grants Commission jong ka sarkar India kani ka jing itho kalong ka jing itho ha kalyang ka puli puthi hanrai kani kamdai kata ka baki ong ba itho dakriti sensyar lani ka constitutional recognition dai na kata ka daw ngaso ong mene ya vice chancellor baladon kalat udai ban tho sia ka Ministry of Home Affairs ban itho no ya ka tin khasi apo ka kernet ka bapra tingin sapet kumno unle namar ula ban bhayanga ban penlong ya kani program tingla yo ban kren yu uro tin sapek hagono rakam unla manle kani namar way vice chancellor manchwa ula tho isaka sahitya academy ban ithu ya tin kasi bat nadu kata kapor hapo ka sahitya academy ro la ithu ya kasi bat kidan arngot ki nong tho bapak ma jangi kita kilong madi as khongdop bangkwai hadwaru play but I babu SS majau kala yo iki awards ki behe da ka sahitya academy tin rei kiniru ki jing ithu kidang long tang ha kaliang jong ka tho ka tar ki ithu da ka sahitya academy kadang dei tang ha kaliang ka tho ka tar han rei ni don kamata ya ka jing ithu da ka riti senchar namala da ithu da ka riti senchar te ni la don ni ki hok baro kumbadon ki tuki arpo artli ki jaktien hari India banyo eki jingrap naga banta ban penroi pensan niki bat kumjuro ban thau bon ki lat trikam trejam naga banta ki longden ki jong suki ke jing penrung ya ka tin khase hapo ka khrin ka bapra kadai namar ba ngala ban ongwat ki nongelam jong khasi author society ro manshwa but kumjuro ki nongelam jong ka jala kimsim la poi perkhat bandawa nangkong ya ka jing penlong official language lanik tin sarkar ya ka tin khasi hapo ka jala dei tar hado kasnem arajar lai arajar saw ba ka khasi author society ha to por hapo ka jing lam jong WR light flankum president jong khasi author society ni la le chabrok khat ki MLA ki bahari khasi jaintia bari bhoy bakin wanra ya ka bel ban penlong ya ka ktien khasi ka wen ki official le ktien sarkar hapo ka jalla kumta ka asnem arajarsan ni layo ban kentiu ya ka kerdan yo ktien khasi syaka kerdan yo ka associate official language kentup ya ktien garo ta ti kani kalalong agje syaka wen ki lat ki ba nakaliang jo sarkar India kala ban priang ba kladai ka ktien ka baran kam hapo ka jala hanrai kadai kumba pi ong pi ba
ker kompentri kampat ya ka tin kasi kom kata ka associate official language jong ke jala kadang long tang malumala bon ki tanat sarkar bon ki ki office ki bampat simpanan kam ya ka tin kasi agar kom ko badai timenta nagaleng jo kasi author society ngila perkat badle se ngisa shimi ki senjam hakini ki por khendiat ki por ki banwan bangin dawan no sarkar jala ban penlong umdai syo tangka associate official language handrai bakin penlong no sendan daka official language nalor ke english ngidon kam ban penlong ya ka khasi ro ka ketien sarkar kumbalong hari india ka english bat ka hindi naka benta ka sarkar kami kilong official language tikam dan jing rum ya ka sarkar jala ban penlong official language ya ka ketien khasi bat ya ka ketien garo kumba longka kumba longka english tiladang hila ban le kumta kamut ladang sarkar ka sim kata senjam ka bambat ba ka ketien khasi ya ka ketien khasi dai ban penat kamlot habaro ki tanatrikam hapo jong ke jala ongno ki institution lane ki jaka puliro layu isisha bala tho be jaga ketien hareng tikani ka long ka weina ka jinge ka ba lese kala ban penlong ka jing telot haka jing penan kame ketien khasi ti nakleng khasi author society ngatrai ingin sakentu mata jakmat yaki institution yaki tanat sarkar barokhan bakin persyang ban penan kam ban tho lang berketien khasi lada kisngo ba tangga ketien phareng kala biang te ngahi ngasngo ba hangneri khasi hi kampat biang ngidon kam ya ban tho lang berketien khasi bakin sim ya kenika je khi jongi kum kawai na ki matri kam jongki tikidon ka hok ban kren ndai tang ka hok ban kren rei ka kamram ro ban kren handrai ka ba mangi kwa pat bakan nam dai tang ka jingkran ni kwa bani i ya ka kam ti ka wei ni ki kam ki ba kani ka sarkar ka ba menta kala le kalong banwanra ya ka assembly resolution haubnai november jonga snem arajar khapra but kata ka assembly resolution kalong ban kentu ya ka sarkar india bakan rumno etin khasi bergetin karo apo ka krenet ka bakra tikatu kalong ka waini ki senjam handrai menta nalor ba ki kam ba kila simkhia bha man budde ni kne kam ni kwa bandai e ya ki senjam ki ba khams kham ba ka sarkar lani ki political party ken kentu ya ka sarkar india ban wanra no sendan ya ka bill lani ki jing terwa apo parliament kajingkran jong ki MP apo parliament te kaladon bonsen ting ai kuble ki bakila kran but kalong sisa ka ba mentoi baki kran khnang ba kiwei bakit khat apo ka parliament kinte saphang kajing dawa jongi tenrei tang kajingkran kampat biang lada ki simkhe sisa kidai banra ya kajing terwa parliament lani ka bel ban penrung no ya tin kasi apo ka khen ka bakra namar dei tang da ka bel bat bala da kata ka bel kalong an kamut ba en hab ban pen bhala ne pen kala hab amen ya ka sik situ ti ya kata dei ban le da ka parliament bat lada syukran klaman ra ya ka bel ti kamut ka syukur tangai jingkran ka ba mangi kwa iki sengsan perthai lada kilong ki banna ka jela lanne kini ki parti ki bakham hero ikwa balada kilong sisa ki ba simkhia kin ra sandan ya kabel nrai kani ka government ka pamenta jong ka sarkar jela kadai ban tho sai kedar sya ka sarkar kami ban wan ra no sandan ya kabel shwa bakani sarkar kin kan kot kabamat shwa ka election kan lada kani ka sarkar ka tho bat kapan pau pai ba ya kata jing tho ban wan ra no ya kabel omno hakene ka darbar tlang jongka parliament kata le se kan long ka jing pen honi pai ba ti lada ka rung ne kamrung ngin yu ikan ba kila simi ki senjam ki ba khams kham na kaleng jongi ni ban ya kata bat le se
hai kini kimnai kiman soban ngin selej ban pudien hagar kam ka bakhang klan seti senong ba New Delhi ban yo jingarap khambon naki niki la ban ong hak tinong wai kini ki Central Financial Agencies to tie kata kanong ka jingdu nong ya ka tin khasi lada kamprong apo ka kredit ka bapra tingin habban pendap sekituro ki waipat ki mat ki ba haki tu ki jingtho ki jongi ba manswa nimpat don kiran seki wai ki bangam long ban ya thu epi tathadu ka por bangin submit ya ka jingban kre ka pura jangi ka bale se kan kan thop bond page ta ti kita ki lok ki bangi berkat ti haku por ka babiang ngin sapan TPP bangin len mandawa sha nongba New Delhi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.